Nadu balatau ya ka parti Voice of the People Party VPP ne ka parti upra kembala jukhot kibreu keleng kari kasi jaintia wat hadu mentaru baladap nyau benai genti nadu baladap ke election syagaing derbar tawain ka jela Meghalaya bat habagan ka parti kala yoru saungut ki MLA ke bala job dan buram haga jingyakon ka baklem ka pisa walada ka parti kadai ka bodanglung hande ka jingyakran syapang ka parti imat kampat lip satya ladadai hauluk ulak ne hakikan ram kilandan bat kamtam habaga jingroi upra abala thau sobhai ba smiling f milim ngap naga mata ka parti ka bala pensyong shit lut ya baro keleng saudong kari kasi jaintia bat la ru banong ba ka jingroi kala thau ru ya ka history na pring kiwai pari jingroi haka jela Meghalaya ka bala pen sautanat ya ki babon ki paiba bat ban airu ka jingshanya ya ka parti habaga parti kala depru ban pen bana ya ka kerteng ukertong MP ban yakun haka election ka ban salongshen la penlong ru ya wen di komiti sorkar ubadeiru unong ilam ka National People Party NPP urakam sangma ubala ong ba ka parti thamai ka Voice of the People Party kadang hap bandayo jing hikai shwa bakin yadur bat ka NPP namar ka NPP ka parti ka bala khamyau ha ka election MP sa Lok Sabha ka ban salongshen kam une unong ilam ka NPP omdei bandan uput ya kano ka singsaing perthai omdei bandan ka jing ya pherjai benreu singsaing perthai ne kinong ilam ki de banlong ki bapadiang dabaro ki jai benreu bat kanong rem jong ka jing yetli ha pedeng ki babun ki jai benreu ka de banjeng benrap susu urakam sangma haba kharwatnya ya ka VPP urakam ulaong ba ki singsaing perthai kemdei bandro ya ulain ka jing pen yaper bat halor ka ne kanong rem ka VPP ka de banyo jing hikai shwa khnang ba ki pai ba kin sothu ban pediang ya ka ne parti susu ulaong ru ba ka VPP kan omdan jingma ai ru m ya ka NPP wat laka Fox New ban job na Shillong haga election MP Henry kandai ka jing Fox New ka bajngai ba ya ka parti kan tha biang une unong ilam ka NPP kumbagalong hagini gisngi haba ka parti kala iskijaka ba per keleng kari kasi jaingtia na ka ka jing pen sungutho ya ka nongrem jong ka parti bat ban penduk dukhat ya gi paiba bat ka parti ngiyo i bagi paiba ki yatu jagi spa ngot ban pendrong kerteng ya lade da ka mon ka balai loit bat ban ai ka jing kershan ka bapura ya ka parti kamtam hak election MDC bat MP ka ban salong no shen